phi baro nakaliang jong ka Good News TV ngi priang snobha phi sashi sen sha kani ka program ngi ai khublei Youth Week phi ginong pet but ha kani ka benta ni don man pen I sha phi ya ki program ki bayade but ka jing rakhe jong ka jing seng samla balang Presbyterian nonglum ha kani ka tayo tu ngi khmi menta ya kani ka program